Hagaba, nekong siya ngay kubli ya pi iwe pa iwe hagan ka por ka ba mataling ba jong kani ka YouTube channel ka jonga. Hoy para ribi je ka ka ba pi yo sngew bansa killing ba gilat patai kubor. Kawai nak jingkren jong deputy chief minister jong kani ka jala Meghalaya ka jongi. Ka ba ulik pli ya kani ka shinong ya kini gilat penthaba mau ban rakhe na mataka Christmas na mataka New Year. Te Ukraine hangtu ba ka VVP hana hapo jala Meghalaya ka benya ka BJP kat ba syadal hipat kilit kro skim hana tikene ka jingkren jong ne deputy chief minister na mata kata te ka jingkren ka jongu ngala banong ba kane ka nyung ka jingnyo benya ki pat ba te baleng ong kumta namar ba ka VVP ka le syadal hi om ba ka le kro om ba ka le kejor Henry ka ka hok ka jing pinisya bau no mi khamat namata ka bhag banyak jong ki ba udon ka hok ban yasat udon ka hok ban pan udon ka hok ban perseo persngap ya ban wanra ya ka development ngitip ba hapo jong ka jala Meghalaya jing matai ki development ngila ngam chatrai bagi mio su ya ta ki development de helor kata kanong rimba nakaliang jong MP bai jongi Ukraine namata kata ka Roy Gapar namata jongi ki ba ti pikren kumta kalong kumakren kulung kena pi namar ba kane ka jingkren jong no way no yalam jong ka NPP mo kane ka jingkren jong kane ka jingyo benyi ki ba namar ba ka baki kren galang jong ka voice of the people party chapo parliament lengbau MP bi jongi Ukraine baik namata ka bhaga banyak namata jong ba Barang ya ka Roy Gapar. Pi bagi MP mensua, hagi por mensua, kim nom kan siapa parlemen. Kili siapa parlemen tang balik dia. Tang banyo kata kerang MP. Banlet banwan lengba ki VIP. Dekat ba mentapat nakaliang jong MP jengi Ukraine cepang kata jeng jong pat ba hana balik kro. Hana balik kro but. Hana balik kro skim hana. Kani ka jingkren kadu deputy chief minister kani ka jingkren kalong kumbakren ukulung kena te dakaba ongro hana ba ka NPP ka BJP ka UDP karkum terkam jengki hapo jala Meghalaya ni ka perbak labak uang hana kumno ka perbak labak ka jui haba ka way ka sarkar fi form hano hakano ka dur ka bapiong ba kajing terkam jeng pi ka per kalong kaju BJP NPP UDP fitri kaju kaway ka sarkar fi form dakata ka MDA 1 nadu ka MDA 1 mentah hadu ka MDA 2 kana ka jeng tok kana ka jeng skor piong laka jong piong ba laka jong kajinga terikam ka jongpi kau nupi terikam laka jong kaju kajinga terikam ka jongpi kata ka dega bangakwa ban kerman ong kana ka par bamta pilih ya pi kakam ka ba pi pila dep le kakam ka ba pi pila dep pan pau pertei ki bri pat ba baro gila sakhi ya kana kakam ka ba pi terip kita te mentapat pilih ban penbi yo pat ba da kum tai hato pat ba udang nge ya pi compare la pilong akamat jonga bada akamat jingilang baro ko ngila ban kerman ong halor ki mat ki jura ki ba mapi pila ban mi da ka ba buro mi pi kum deputy chief minister jong ne ke jala Meghalaya ka jongi haba pikir ni kano ka haba pilih ya kano ka rensan haba pilih ya kano ka jaka keren baik ya ka pangse wanong kano ka tose ya ka voice of the people party Henry mapi mentapat lada pilih bu mau nongrim naban pilih surok ro pikan to ya ka voice of the people party lada pilih bu nongrim naban ta kano ka kam ka pitrip kita ro pikan to ya ka voice of the people party namar baka yole sa khamar pi ka voice of the people party kalong kum kata ka chatani ka ba bu apo pleng jajing pi lada pimnam kan mau ya ka voice of the people party tarai ki kentin ki ba pikan ro pimnon sudah ka muipan de da ka ba ongru hana baka VVP kadai kata ka seng ka ba arsap kajilong arsap jung ka hana hai baka VVP kalong arsap ngakwa ba pin proof leng ba kita kenang ba mangaro nganduk ngai yapi hai baka voice of the people party baka arsap teh
Hato ka Voice of the People Party ka arsap baka yathu na mata kita scheme ki bawan na po central scheme. Hato ka Voice of the People Party ka yathu na mata kita MLA scheme hato ka arsap. Ka VP ka yathu na mata ki MLA scheme na mata ka bha tung kam tung jam na mata ka roy ka par kaba laja klip mata cikata hapo jeng jela mekhela jingi hato ka yathu kata hato kalong arsap. Ngong ngepi kat u deputy chief minister fikren kum kita ki kentin khlung khna ngong ngepi kalong ka ek ba penjak burom teh haba village ka ngono ransan haba village ka ngono ka platform lebet ya ka kamse keren bet ya ka kamse keren bet namata ka jeng juman juga parti se keren bet namata ka develop se balai village kento palat ya ka Voice of the People Party ka nadu baka Voice of the People Party nadu bakal apan job ya MP jong ka Voice of the People Party nang nena po jala mekelani omnom song klikti omnom song taj what I por ibe siminit ro omnom song taj ukuran namata ka jinge jong poj ba ukuran namata ka jing dorkam namata ka jala mekelia ka jongi namar ba hapo jong ne jala mekelia jongi ka jing arsap ka jing jele jong jing arsap ka jing jele jong jing tu ka jing jele jong jing penjak gini skim ki ba fer dek namar kata kan rimba ukuran sepo parlemen even namata ki jingi pajak mantala segi blok 1 ki blok 2 ki jingi pajak apo dengan jala mekelia jingi barokoj ka jing sem jenjar jong duk usuk urang li cuki ukuran uut namata ki namata jingi ki pajak hato kilong arsap presiden jong ka Voice of the People Party yathu namata kita ki MLA scheme ki bang ngi kub ki pajak ngi de benio ngim namio hato long arsap ngong nyepi dapi keren dapi don hakana kono kersan ne hakana kono ka platform so bawa nam kono ya ka Voice of the People Party kani ka jing kono ka tho nyepi ya ka Voice of the People Party kam nam don nongrim bat kam nam pore SHA tang namar phila ting palat ya ka phila ting palat ya ka phila shifting palat ya ka piken keren lap la piken kai ka bab mi na sintun nyepi klem da perkat kam tam lai kum ki minister kum ki bat atau lakam secara po jongan ne jela jingi pihap ban repairing ya ka pihap ban penbahaya ka peose kalau mar kompong daga baburom kata tenagalang jongat nang ani kubor jengak nak por bapta kublai shibon